Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Auxilium Royal Institute for Sustainable Empowerment pendengre nongston hagas ngi baar jong katayo ka khandai trik ukala lingkot arajar arpusau kala yo ban sam nyiki korsu jan chiki khna kibala pendep nyaki jing sha hikai hagani ka slam ai jing hikai ya ka jing hikai hagate ka slam la baitingka de Meghalaya State Skills Development Society hapo ka tanat labor bat kidan hadu arpu rengut ki khna ki bala pendep nya kajing hikai bat kila yoru ik sernot lingba kajing itu jong ka Radiant Infonet New Delhi ha kate sngi bat kila yoru ya ki tiki korso jan shishu ha kate slam ki dan ru sa arpu saungut ki khna thamai ki bala sedang ye ki jing hikai Haga sngi lapun long ru ye kajing yalang ha plau jong ki ARSTC nongston pendeng rei ha ka ba uba A1 mi lingdo MCS ulalong kum kongsan bat ka kong Memorial Kongkai Skills Development Officer West Khasi Hills ka ba long kum sembut kongsan harengkat kajing don lang ki sisters ki brothers bat uba Michael Marwen sordar snong pendeng rei bat kiwei Wanyang Risha Babiang Dakar Dewsau. Inform bro yang apa nakapor ba PPG ya shong kamslem bro ban ya kanika training ya kapor jong training nei dari hadu sausi teng bro pi shong hadu ro baje nyo pra baje ro kinang shong namar pen i si sai ka jing prang jong pi ber ka jing tre stom jong pi te minta pat balakut ka training naru bakut ka training mencem snam te kat nungut na pedang jong pi bala sedang mensu pinyo ki machine bat ka jing ang nuat jong ka office jongi balai ngi ai ki machine ha dalakut ka training ka dei kumni kan khnang ba pinum dan chu kanu ngim kwa chu bani asngau ba ki khna jongi ki brio jongi nda ki ladap ka training ki amba kinum la ban sedang mo ka training te ta kadau pin sayo ki tiar jong pi ha kan ka sngi pinum dan excuse chu dei nam menta pinala yo ka tiar pin ha ban tre yen biangan ta Teminta ka jing kenturu ya pi ka dei ba na ka office jongi ngi ang not ban yu i ba andala dep ya ka training ngi kwa e pi ba pin tre ndei ban shu bo ikit ki jing tip jing nang ki skills ki ba pila yo pin shu bo ba kin sarang ha kendong sakan ma ba kin ki ko ba pi yo pim dei ban shu bo ha kendong mo te nang ta pada na ka office jongi ru ngi bo ya kata ka kendon ba ki training partners jongi hi baro kidi ban but dian ya pi tekan sadon ka jing but dian pin sayo phone call na isa kamai na ki sister jong ko auxilium hi kin phone ya pi na kapor sa kapor kin kli ya pi la tre ayu pi la le ayu te nang ta ma pi la ban jubab te nang ta nak office ru ba nak department hi jong ka sarkar ngi ju perlong na kapor sa kapor ya ki exhibition lani ya ki skills mela khnang ba ya ki kam ya ki skills ki ba pila don pila ban pen inam ya ki ha kita ki rensan tenang taru pila ban dia ya thiet ha kata rensan pila ru ha jo kopor ban kendo shu ya ki wei pat ki beriu ki bala ban kentiu ya ki skills dong pi ka networking mo ta kadau kentu ya pi ba pim dei ban shu shong klik ti ndala yo kini ki tiar pi dei ban sedang mentre ga kam biangan pi kubur ya kata kubur to mentan kebun na preng jongi mangar ka juhi dahapor pangiwan ki meeting no wani ki jingalang por badang shudap ka training dang shit ham ha dainam dala poi sayeng suki la rangim tre ka peja no dainam te ki brio na kapor sa kapor ngi dawan ki jingalang ki amin sim be jangi rei kum bawang pi dala poi sayeng kana peja ski te menta te ngakwa pi ba pim dei kan ban peja kata ka mensiam jong pi ka jing kwa jong pi ban tre te halwar kata kadang kani ka kot ka mga puli kadai ba ka mersa pias kadai ka kata ka mersa pias kadai ka nong tho ka bapaw nam ha bat kadai ru ka nong tho kot bat ka nong kren ka bapaw nam hari pareng te ka mersa pias ka ong ba kadon ka jinga dei ka bajan bha ba ka ik bangi kren kala ban patha ka jabiang jongi ka bangi kren kala ban patha ka jabiang jongi tementa
halor kata te kadon kanuksa pitmo lada menship snem por pilet mau maram pi ki step nem pi ki dang step pi ong nem yela dia ba pi kwa ban poi kloi ban num slam ngan ki kata baje thik ngan pendep shet jing shet ngan song tefen ngan riam ngan bet ngan wan khanang bang num du kali dei nem pile ang kunta dei am to te kata ka dei ko we kanuksa ba kumno ba pila lingba ka jing kran jong pi lingba ka jing thumu jong pila ban pen kongo e ka jabi yang jong pi dei nem pi kiem dong step teng dan apa yang jong pi ro ba shwa ka alam ro la kan dei nem da ong balik kai kan dei res ka alam nem no